ngalago ayu ka Bible ka ong syapang ka pop. Amen. Ayu ka Bible ka ong syapang ka pop. Tela da ya kran syapang ka pop. Dan sipon ki pop ki ba la long kala sipon ban batai. Amen. Te piu pitip dan sipon. Tengah sa ajing kran ni ha we kesini le selarangan kran syapang ka jing bisni kan kran tang syapang ka jing bisni. Tegum ka pop jai tu ru kadai jai tu kadai ka pop nan batai tang syapang ka ta ka mangan kran subject. Nama ada ya pun top lot kita gi pop bar kai ka mun kan sipon ha dangan ajing kran amen. Te ka ke ni kupor ka ba utrai ulong kerki palat ba ka ni kupor ka deban let syaki breu. Tengah kran tak ka to ka ni te ni ki pop ki ba kan lompat kan nombrem ya pi nama pintip ru ya gaji sisya nama dan pun ki bom shula tip ha ya ka jimpun jong kini ki pop amen te ini pechua mentang ni pai na ka shiti upol shiki nong rom kada nong ka ba henriu ka khat ka ba atulai ayu ka ba ka om na mar ka bai nong ka pop ka long ka jiya Henry ka jingay ka jong play ka long ka jingim bom jikod. Da u Christ Jesu ubaw turay jongi. Amen? Ka Bible kaya tuo ka ang kuno ka ang ba ka bainong jong ka pop ka long ka jingya. Bagitip ya kata padang sipon ki jat pop Henry nga pop badi tu hanapat takoy ka jingya tu hana. But ay ka jingya tu hana ka long ka jikor ku bangan sa kren pat sakat tu kanit ki pop ki ba pidan kam ha. Bapitip kum ka pop ka ba uble umla shuban ma amen namar dan buon ki ba kim tip ka kita ka pop ka ba uble umla shuban ma bat kum kutu ka ba ong lada pili kren benyo uble dang dan jingma kren benyo khu nang dan jingma kren benyo sim ko dan jingma ka ka jingmo jang kutu ka kita ka pop ka ba uble umla ban ma lese pilong gurma ka jingmo ka jing perkat ni kren ben takasi bat kan penkemen ru ega men sim jopi namar bon ha ki ba kwa ha ban tip syapang kan ya men den tang ni kren chwa syapang ko ega jing thu khana ban ngan yo ban ai jing gai pat halor jo kan ega jing thu khana ka ba lingkot te ka don ko ega breu pata ko breu ka ba ka shintur jo ka ba sniu ba ka ba shut tim shut la ba ki breu bat kum tu don udien haying jong ki para marjan udien ba Syat po ki sentiu ki baik tenat ha hau ta udien. Te ki brio ki jiwan kait na ta kata rai ru kamut kam ju khang ka sha be ban kait. Kum tu ni ni dan kam nem tu da ya brio ya ni syat ban sentiu mo ni por man chua. Dei kum ki por man ta la ya rio spa. Ni la ya thiek hi na yeu. Dei ki por man chua ni ra da ka plek. Ni le pan na ki brio. Te kata ka brio ru ka ju ai singob ha. Te da wan ki ki brio ban wan pak sentiu bagi don kam te kebon ki khai be tai u sentiu anda wat pakani ke brio pak pedek ki tenat ki ru te kebon long kum baka dusman te na lor baka pan na lor baka yo na lor baka dusman ru kam dani kam sin jo jis ngo te da ong ki try ru ka tem ka tlaben te ke brio ka bashuya tem ka bashu ma shu nia te hre ka biang ka bet bet dan jing du na ru em te adan baka wi ka brio ka ba ka ba jenut ha Bat kita ka brio haji syam judan syuk manu bayas ngoten nak ya lang. Mereka tapat namar baka baha ka kwa ruan pun pelai ka kamut kailang parlok bat kita te ki juya let to shawa. Te man kasi ka chadet kani ka brio baha ban let khot ye kani brio basniu ban ye let to shawa. Te ki juya let to gumta. Te kila poi let to ha ka ko be jaka. Bat haba kidang let ha ka jaka kidang mut brio to te kadan ko be men ka ba Asyong ying hamarjan jong katakawa. Te da syong marjan ba katakawa. Te kai ka baca ani ka temen ko ong sngop hasi kun ben ai lang nga si kra na mar bang sngop pang sengkai. Mam sngula bang le tong shutu sya bangan hias de syopo bang pang sengkai man kiu ki steps. Te katapat kata ka bri ko sniu ong belai ngade ngide ki nong pre jong hane katemen jaito. Te hari na tapat kata ko ipat ko maju ang pentai giriu temen jadi dapat terpunta top to men ngan pentong mga te hari na ta kala pentong bat
kalau ong hai ngan bu te ka ong kani ka brio kalau men ka ong bu ako kamera junga kani ka brio ka basniu pa ka ni ka jingnot na lo ka puntong om na lo ka bu sa kamera te na bu ha ta kamera dan kita ki krak ki tat ki sai krak hang ta ki krak siar ki krak ndo ki krak no ki tat te ani me pio na e kini ki krak ni ki krak ki barem dor dan hang ta ki tat krak ba pe ki bitna te kata ko brio men ko ong ba om te ta mga lummi ni ki krak hanre ngada smut nat hi bangan ai ru ya no badan kam pada dan no badan kam te ngaju as ngo baharu ya ki om te ta mga sngo to nak ban thi ki ban lom ban bu ki renga sngo to nak ru ban as ngo bahar te kata ko we ka brio ba snyo jimlong kala prakat ko pin ai te ai nga uni kiu krak sia te ko ang haba pidot te mentang ai tai ki badan kam te ko haka ba jarin khat ba kim dani ei te ko man ngai haba pidot te tu khra ban ra om te ko no nai pi te hang ta kila ya let no ban pandala let no ati ka brio ka mudur bet ko no ngan yo ati ka brio ka bas new zealand kala prakhat ko no te ngan yo itu krak sia kala shi mudur bet ka to ka temen kalau ong ada don kam kan ai bet te kumno ngadon kam haba ngadon hiu krala jong te kumno kan ai ka temen tabalong ngadi ben yo bet te onda po shi kham thia ha ta met pharo shi men kala shi prakhat bet yo to krak sia kala shi mudur bet tong lok jong ka wala khat ka ale ta mi pham ne thia sho pa shi shong sa to ha ba te kani pa kata mudur ha par ba ka mudur ka prakhat ka yo ka we ka idea oh ngala yo idea om la shi ban ap ha ban stat ma kham thia te kala let khot ya ta kala ha ta si kala let khot ma ka are kala ngo ta kum no ta si pilon khot ma pi ha ba manu no juan khot da la ya ya pu ya mis ma akwa be un poi kloi te se long em to ni la pa pala te bi ke ni se kwa un poi ni kom te bon te shwa te karu na kwa pala ta ki khra ala shu ya be bot kam ni la ap shure te ha na ta da la poi ta jaka be tong om paknya ya katuka itu ke parlang kapan hablang krala jong karu te kala prong ko ken te di kra nama ba la shu ka ka behete shu ya tong to mo na po shu tong to te kadan to te ka ra do ka ken ra ka tem bang pa kala pen ha be fra jong ka lehi ka no klai ka parlang te kali ko man khan le nan ko ba pla te kata ka brio bala temen pa kayo singaw bang bali mi halal ta dang step te lai tho kan ong nama bu kra la ha bo bali ku slai ali wan chim je na me ka pa phimon ka ba mar sin ka le chim to kra sia ben kata ka brio bis new te kata ka we pat ka chim be du kyu ba normal bet ka chim be kyu ba normal te ka ne ha je sha ka ong wat nom ku slai mo man sa pen ti pi do we nom tram ti we a bi ngor tu kra jong yo she ha bala ke tan ba kakwa pala dito ukrak siya pen te hadin nanta kaniru kala shim to kraba long be kum to hi kum ki krak ndeu hi te kani pa kala shim do ukrak siya te ki da yel te ka kang ja han te kala dor o ngan le chu no thak siya ran pa pen bum ngan phashna ki jing deng na dang na skor nak ti ani kala dor ka ukrak siya te kanu tu la shu la pun thak siya te ka halan ya masum pa hien te ka the kan yang to om na makila tong om no to kra marsin the ki mi ki nyang ki be mai ma tai no dia ka do ba kala mong no ka do ka da ka la sa dai to nyang te hadin tapan kani kalau ada mau kata men kalau ada klema korean kalau aku no kalau mere dia mesti spo ini balik dengan tim ya kata men balik kalau lawan ne beninga halu kan ni lain om dan show kata ke yin kana ja na makam dai kata men ke basisha harai long kum ki angal te ki buan man tasi ki brio bat haddo mentamen ne dang don kum ki ni ki brio ne tho ifi ke mame ha por jumulon kemana kita ki brio ki wan armur ki pamre hadur juki angal ki bedal hak niang ki pamre hadur juki brio ki on ade wan yin jonga mana yin song basa ki tu ki brio ki ba buan ha to ka bible ki ba wan ha hadur juki angal harai ki pen pau te la de bade ki angal dengan ogi pi wat hadur mentalang don ki angal ki ba wan te ban aji yang rap la ni ban tes ni bat ha ni le hang yo ka bai nong ka ba ha ni le asniu ni yo ka bai nong ka basniu te hanta ka mi ken ka ta ka men ka brio la men ka mi ka ong ngaklan pen chi to mi pha te kan re ka de ka bai nong jong pha hi ka pha phala le pha yo e ka bai nong la jong ngaklan pen chi to mi pha de ma ka pen chi to mi pha re ka de ka pop ka jong pha pen chi to mi pha
te ka ong katu par sak jama pat ong katuru kayo ka bainong katu pat mak sun poi hiyin sisin te do krao chu mi da ki ksiar te ka ne kala lungo kawan pau ko ong pa ki kam ki ba ha ki jong pa ro kala long ka jingkur khui ga jingim ka jong pa te nga yo mani shong kali men ha ki ki sni bat way bring baru ong ba ki bring la ki im hak sakat no hani ha parthai te ngine jinjar ba ngino me long bring han ki bring ki be im na ka thak pa syukur ki lai reus pa ki lai long kerur pati hare ngan ong ye phi kata hare ka ba pakla lada phi im hak sakat no ru lada phi khle lang hi bat ka pop phin long kum ta phin long bring hare lada phi khle be tak ka hak bat ka hak man ong ye phi u blai shi khle mat ula ban pen kala naka jingtim shaka jingkur ku men naka bom tadi ei shaka badani ei ti kaji hikai kalong kumno kalong baka bainong jong kapop kalong kajingya ti shuwa ban kajingya kawan shaka jingpang kaji shitom men kumba kini kepriu kala shak dan yang gitu gihnya kum kala pang kala shitom balada ka kloy ben pelak kemut kata kajingya kanong wan ti harada kap pelak kemut lada ki priu kim pelak kemut naka baki laptop kemut bakam kot tangha ka baki pang ki shitom ki jinjar ki khuslai hanre ka poi shado bayak batman sim amen dina mar kata ko wait for ko wake up kadai ka bainong kadai be ka jinya compare ka pop ka ba long sakat no ka pop ka ba kraw sakat no ru kamot ladangi kloy ben dela kamot ublai ula ban ma ini te hanre lada i pop i barit lada pimla kamot kabainong kada be kajinya amen tin re dan ru ki pop ki ba ublay umla asuban ma amen te nganget bo na kading jong him tet ka ay ka pop ka ba ublay umla asuban ma amen tin phai dang bat nga nakaktin ka jong ublay ni phai dang bat nga nakaktin tin ni pechwa ka pop ka ba ublay junyo baka de ka pop ya ka ba shubak late klam motor banle ting ting pi khumot ban bitar you kiwan ban bitar pila kum bitar ting ting pi klam mot na banle ke no ka pop pi klam plante de kata ublay junyo baka de ka pop andre ka de ka bangi shuhap pi shubak la bat la da pi de ki bre ki bala ya ha ka jinjanai pi sa hi ki bajanai bat pinyo kan ban bet pat ya kata ka ba pi bak la tangi ni pechwa ya kata Deuteronomy kalau namu kaba kat hendai ke dekat kaba saw. Tiga ni kalau kau hukum, jom tahu nom penyap beriu, uban pet yap syata, kenapa unyo unong noru, uban kum penyap jalau para marjan. Ya uba option la shun kumba haba ubri ula lecture klam lepat upara marjan man thok ding bat hamar ba ura yala kakti ban khat yau ding ban uslia no na uspin bat upalang ha upara marjan jong bat kumta ula yap un pet yap shikaway na kita ki nomba bu un yo amen kadon ke jaka pet yap ki kadon ke jaka pet yap ya kini kiba kilak yo ban penyak yo brio hre klam la thu khnang amen hoi ula penyak brio te hre u klam thu khnang te hoi le se pila le pop hakano ko bentan mri klam thu kadon ka jaka ban phet yap kadon ka jaka ban phet yap taba uble yo ya kata ka pop na marba ni klam thu khnang amen te bentan ni pechua Yohanes ningkong kalong kaba san terkuat kaba kan riu. Yohanes ningkong kalong kaba san terkuat kaba kan riu. Ladau ru une yo iya lau para bangen bau lepop ya kapop om sya kaban ya un pan mam tiu blai un ai ho ya ka jigim ya kita ken ki ban lepop om sya kaban ya don kapop sya kaban ya
Siapang kata ngam ong ba un kerpa hi kecil juk play ko ong ba don kapop kaba ublay ula ban ma don ru kapop kaba ublay umla ban ma ti lada ki brio ki le ki pop ki ba kraus sekadu kembali tip kapop sarong kedi kapop kaba sedang nado na beneng ba kedi kapop kaba ublay isi henre dang la te ban ma amen ya ki ba penyak brio ublay udang ma henre la no ki ba penyak ya tadi amen kumnang ngitip ba kiba penyak ya ladi om dan jima nama ba kaktin ke jong ublay om men om penyak amen de henry wat ladangi la penyak ru ladangi kelak kemut ni dan yo ban kelak kemut dan dohi ke jima amen de henry ladangi penyak ya ladi ngi yo syuk kala ban kelak kemut nama kata om dan jima syuk yang kita kibri kiba penyak ya ladi te kaktin ke jong ublay ke om ba wat nam kerpat syuk ya kata kapop kaba ublay umla syuban ma Tinia pet ya kata kapok kaba ublay umla syuban ma ini pe Hebrew kalau nama ba shipau pada kat kaba aku hendak ayo kat jin ke jong ublay ke ong ini pet ka jin ke hitau pa kham jor kat do phi harai kan dei ya uta ubayo hapo ki gjan ya ukon ublay bat balanyo gom khod ya kasnam ke jutang da ka pen khod ya u bat balale ben ya u mensim ka jing ai amen kani ko ong le ben ka hap lang ha ka jing kren ben ka hap lang ha ka jing kentai hisi ba ki kren ben hinga shum ta ha jing kren ben hinga ka kren ben ba ki kentai hinga amen ka jing kren ben ka jing le ben ka jing kentai ka wan haju te ka jing ka jong play ko ong ka jing pen hitam ka ba kham jor ya kino ya kita ki brio ki ba le ben ya u mensim ka jing ai ka mut kum no kamot ba na examples nga ba mga menta mga ngade ka brio ka balang am juliu ha ka jing ka jong play te ha ka jing ya den ti ka jong na kat nang bi kisni ki jing ten jo ru kila nang kram namar bale namar habangi la sedang ban ya den ti kamot ki jing ten jo ru kina kam he kombangi i ki nas ko kila yo shwa kumto pen ki berit kita sadin kila poish banno ki khana college kamot kila ai kam e te kamot ha ka jing ya den ti jong i kristan ru kamot kat nang mi kisni ka jing ten jo kanang kam jo te anda haba mangala se mentang ala yo ka jing tunjuk ka makraw hangala duai ublay pat sngak syu inga kata ka jing duai ublay ko ba teste open up lesu kampen slam wa hi ban jubak ta mo teste nga ba hatu nga la dia bangan yaisha nama pol ong ba ka jing ya pro kana la te ban penya ka jing ya pro em ka jing hitam ka jing dot ka jing kro ki de ban ko ta te henry ki don ki ni ki prio ki bahaba kila syakri pelat kila duai wa ki ba jakru kila em ki ba minyang kho de ru kila kia kiba pang ki jing pang kiba bonja henry haba wan ka jing ten jo kile ko no ki phai din no no ble ki let no ban long hindu lan ne ban long muslim lan ne ban let no shiki no knya kata man ong e pi ble la shu ban ma ken mau hai kata uble una ma shu i ki bre ki bala nam jeng no ble ki lan nyu ben ya kas nam ma jo jisu na mar ba pi sno tho hi ban na lor kas nam jo jisu om dan shu da koi pat kabala ban pen em na lor ka kerten jo jisu kadang dan syuk dah kawai pat kerten ka balaban pen im yo breu amen te kamot ba no breu no breu ka ba langan jeliu kumanga mentang langan jeliu henre ngala duai uble juma shu ngalet no shiki no kinya uble no mak shu yang ada le ru em te kini pat ki bom pat dangan jeliu ki bom pat atit re wan ha ba ki lo kristan hoi kila tip hi bu jisu de nong pen em te henre kim pat aji hi kai ki wei kim pat pen duai breu long kim pat angam jeliu te dan don hi ga jing map ya ki na bole kim pada shem phang do kata dan don ga jing map ya kita ki brio henry kom yani ki baratip badai be takas na jisu henry nama pakawan ka jing tenjo kamu ngapai din no ngale long hindu no ngale long muslim no ngale long niam khasi biang ngale thaknya biang kamu uble unam map show bat lada duwai manu uble unam snap show kala jateng hane pori khasi joni udon we brio barabba uba syakri yo uble haba wan ka jing tenjo ka bajo ula phaidin no ban haba ula phaidin no ban haba la let kita kinong duai pen duai henre tang on chen ye ka kerten jo jisu rum na shu ru yak no ha ka pop ka
ba ula pai gin no namar kata wat ayangi lada ka wansa ke ru chunale namar ba kanjat sni ani ka prothei jongi ka prothei yen chong pasa tena lor jong jisu phi wat nam let chano ru nama de tangas nam jong jisu ka bala ban ai jing ni namar kata ngam kwa bang ngan ong phi ba wat nam pai shi we pat kible wat nam pai shi we pat kible ba kible mani namar om dan jing ma ye ki breu ki ba yo ben ya kasna ka jong jisu ki ba le ben namar bale ki la tette ba de tong jisu ta ki kentat ben ki le chi we pat kible kamot ye ki ba kum kita om dan jing ma de ba ni poi pat sa sha ni ka ba ong la da kren ben yo ble dan jing ma kren ben yo khur dan jing ma kren ben yo ben si ba khoi om dan jing ma te bon ba ki tit pa ha ka no ru kom kene ka ban ta te ngan ai bi ka jing pen sha ye ka ni ru ka pop ka ble om la ban ma te ni pe man ta ma chi as kal nang ka khat ar ka khat ka lai bu ar khat ar lai bu ar ma chi as Kong tu no ka chi ka chung ble bat u no ru ku ba kren ben yo ko nu breu yau ta la ban ma ha reu no ru ku ba kren ben o ma enya na tu ko no na ma ka ta nga ong happy ka khat ka ba lai ku wei khat ar lai ku wei na ma ka ta nga ong happy ba on ma yo breu ya ki pop ba ro bat ka ba kren ben yo ble tang ya ka ba kren ben yo mun si ma ko on ma show ba no no ba kren ben yo ko no brio ya uta la ban ma ban re o ba kren ben yo mun si ma ko ya u on ma ha ba de per the lem ni ha ka per the ka ban so wan man te ya ka ni ka ban ta ki ton ki brio ki ba per khat ba ha ka por namar ba la de kren menta shumut menta ni ya sha ni wai dem ka tu ka de dem ka jing pendak jong mun si ma ko te ka wala da ki brio oh ni ki sha bit ki sha kle bit te namar ba tu de mun si ma ko ki la mo dor ba da ki la ka mun ki mo dor ba ni la kren ba ni mun si ma ko ni la kren ba ni mun si ma ko namar ba le ni la ya sha da ka jing pendak jong u mun si ma ko amen te la da la ja la pru la ja la ki tu ki brio ki la ben anda ki la ka la ba ki don ni tu mun si jo ji sha ti te ani nga mno ngala ngala kren ben itu kino ya thai bri no mak shu nga ngala kren ben yo man simbo koi ki prakhat kum ta han ngan ong ye phi la da katta ka dei ka ta jing kren ben yo man simbo koi ki ma pon yo prakhat kum ta phi ju prakhat ki ta te la da ka lok kum ta ngan ye tho ye phi nga ngam den hok ban yang hang ni ngam den hok shu ban yang ngam ni ngam den hok shu ban duai ki bri no mar nga ngani ki bri ko ba ben hai ki fellowship no bale ngala le ha we ga jinga seng bat ki la ya kurta ki chumut la ong to shout to the lord ki wow ko ki senrang to ya sia ba bala ngale ane free ngam ni ki la be di mat ki fellowship ki charismatic ni ki ki la be ngam sha he ngam shu pe ku ne am te ngala ben ngala kho e ki la ka te la da ka to ka ni ka jing kran ben yo mun si ko khoi ka wat ngam dan hang ni nam ta te ka to ka ni ka jing prakhat ba kla ko jong ki brio bat bo hiru ki ba ben man Tengam te pi la juben ne em ta nga te ngala benteng ngala juben te la da ka to ka ni jing kran ben yo musim ko te ngai pi lu la juben pi nan tan hang ni han ngam ba tai ke ni ka jing wat te princess ngong tho ya ka jing wat jong ka ni ngai mo trai kran ni nga ya ka ni ka khubor la kran mas nam ba na do ba ngam pat ai jing kran tam ba kam pa te ko po re nga ba ngan kran te snap ha ka ong no ka te jong le ka na mar ka ta nga ong happy bo kan ma bi ki bri pa ro bat ka ba kran ben blay tang ya ka ba kran ben yo mun si ko on dan jing ma yo khun ru ka ong ba dan jing ma ba kran ben yo blay ru dan jing ma na ba blay ka nong pi ha ka ya jong blay la ma plut ki tu ki bri pa khat ki ba le po kan sa ai ki ba kan khat bible ba kin shai Iki beri paro kiban nado kapor jong noa malam pen slay Iki tu par khoi lama kitu par khoi kidan habene. But kiba kren yo jisu yo khon. Kamot kiba ya hasua yo jisu tak si minute ru kita ru kidan habene kamot ya kiu lama. Amen.
yaki toru lama bat yaki bat lepop hakapor jumle lama beli wai ke jinga ye ka bakrau yaki to namar ba hakapor jongki ke kapor jong hukum tang syutim mikik pala sim rumah lalan mau kim yo hira kalat dan kelak apa buat aman tang sulak baklim la sim rumah la penyam pre menta hi ki ki klim ba ki go be tunga ki bre kam susah kata ka jing men mau pe balik menta ka ya jo ka jinga ne te namar ba ka ya jo ka jinga ki ki ko ban kelak apa ki yo ben te hak to ka por kam ne ka ya jo ka jinga te uble ko ban le shi yang khma de ki ai ka jing ma pe ki da ka ba le kum na nge le pe che ka ti ka jong uble Petrus ning kong pag mga kabalay ka khot ka bakat henday kong pag nabaksin jong play how ba ula lek ru ban yalap ha kita ki mensim ha bendi kamot ka dujok bendi kamot ka to ka hedes amen kam de ka dujok tadi ka hedes tang ba kalong ka dujok hi ka bendi ka ba kam pate ka dujok tang ba ka de ka jaka shong jogi riu ya hedes ka de ka jaka shong jogi riu ya ka dujok pat ka de ka ong helte kani ka bendi ka de sha ka jaka ba shong ki riu ya ma kum no Petrus ning kong ka nang balai ka ka ba khat khandai how ba ula let ru an yala ha ki de ki mensim Habendi, ki bom syam la ka u men hendai, men ba jing sha slam ka jong play ka la ap khmi, ha ki sni u no wa men. Yi ha ki sni u no wa, ha ba u dang thao ka yeng le. Ha ka ba khin tiet ki men sim, ka ta ka long prang ngot ki ba la yo la em da ka amen. Te ka mon ki to ba ro khot ki ba ha ka bo jong no wa, bat ki ba la le ha shua jong jisu. Ka mon ba jisu le ba ya lap sha ba hedes. Ule ya lap shani shapa binti pat nganget bang lada uble dan ka jing thmu ban pen immi gitu ki preu bar khot ki ba ha ya jong ble ba ha ya jong khon ngam khrai bon pha ban le jalap amen namar ba uble ulat mu khnang ban le jalap ba ki yo e jing pen em ba ba jing le jong jisu kam long ka ba le no e te gitu ki preu bar khoi la mak ke ya ki preu ki ba ha ya jong uble la ma ha ya jong khon ru la ma Henry hau mesti bokon kada yang ni ke menta amen Kajialah kaba kamjur kalong yang ni kam tam ni itu kiba danglong kasi lane Hindu lane Muslim Buddhist kamat kiba keren ben tu kiba keren ben ngan hala syong kali bakini kibri kiba danglong kasi kiba palang Kristen kyo ha kini Kristen teh hana sat dak senam Jisu hana kilale phar hana bana sat mangi dak senam tingi la sauhan teh kini tingi la sat dak basau tingi la le phar ki keren ben kada ni keren ben teh wat la ki keren ben ru lada ki klui pa dan priang kamu dang dani ke jingma namar bale namar ka de ke ya jo jingai ei ti la da kim kala ka bot pat namar ba ka de ke ya jo mun si ba khuai kamot ba om dan bale sute ba hadin ban dang wan ban ai pat de jing kala ka bot ti kamot kini ki ba dang long ki bom pa long Kristen la da ki kentai kamot kumbang om mene ka ba la keren ben la kentai tang ba dang su keren ben ru dang biang te Harebat ke kentat, nama brand kiba keren ben, tambah keren ben ru, ya kini pat kibriu, kibam patip, kamu don hi ke jima, lat nok tanya kiba latip kumya ni, katu ke pop, tambah kam krau, kali katu ke bemende, bang ong yi, kaba haba ngalatip ha, ngadang keren ben, ngadang I ben, ngadang let cuwe dan jima. Hari ya kan niru, lada kini kibam pat long Kristen, kina keren ben, teh hari haba kina keren ben, haba mensiu beli ulapan kendo pat kiklan kentat. Kamu kira yohi kala coba jing pendem teh hari lagi kentat kamu om dan jing mate nama hakaya jong play hakaya jong pun ki keren ben sakan no ki kentat sakan no ki penyak pisana nai jisu lada kitu ki yak shwa padha ha shwa jisu kamu dangdan kacima kelat no itu ki bala la let shwa jisu teh hari dangdan jing mate teh hari kade kan ni ken ka ba Ông nó thì bạn lệ bên nhiều mình xin một khởi mình chỉ mặc có một là đặt cái cân tay bên kèn mình ta kèn là nghi cái cân tay nhiều mình xin một khởi mình ta cả một ông đờn chỉ mặc cả một nắm mắt ta vậy cả nên cái nhà của mình ta ông nó chỉ pun là khót kinh nghiệm ôn chuyện amen nắm mắt bà cái gì lắp cả bà khăm chuột cả lòng yang nghi mình ta nắm mắt là nghi cân tay chỉ cân tay ya cái ấy cả bà là hi cái cả một ông đờn chỉ mặc yang nghi ông đây cả bà
keren ben kum tu hamre keren ben kabut kabagi kentak ya kakting ke jauh kaba ngimtre an le kataken kamut ke kata kapop kaba uble udah maksud nama ble nama ngilas kentak yo mensim bakoi te gitu giba le ben yo ble la yo jima long jisu la le penyelap ya yo kun gila yo jima hamre ka jinyalap kaba kamjur ke dia nga ba dia pi mentala lagi kentak mensim ble ulawan siwan pen kendo pi ulang ya pi wat ya lo ni shu wat ya bishni wat ya to wat ya tem wat ya dikiat wat ya klim wat ya thak wat ya syukur wat ya di ros wat ya mai wat ya nya wat ya kwalun toy wat ya to wat ya tem wat ya thak wat ya syukur re pi le si le kamot pi kentai pi le ben yu mun si ba kon uba wan man pen do ko jo pi na ma ne tho menta ya pi baka jingala ba khamjur kalong menta bat umensim bakoi wan yang lap siala ba ka do jopi wan crunch kran ye pi eno ketu kam thala bar ka pen mai no jigim jopi eno ka jige sho eno ka jige dap eno ka jige sho eno ka jige dikia ka jige dibili ka jige ram kwai unta ko terter ten rai la da pin le pi kan pat ben yo mensim bakoi katakan ke bakran ben yo mensim bakoi pi kan pat hile ben ko hile ben yo mensim bakoi na mensim bakoi wan crunch kran eno asange no ko to ko pot le sho hre hile te kamu om dan jingma namar balik namar mentah baru hi ubriu ubayap hakane ka po ka ba mentah kaya jong mensin laga him yo hi ban kelak ka ba mot nado nani na perthai wat mi nanti ba on em ye phi da poi shu jo amen namar da ka ba puron nang don hadu mentah ki briu ki ba kila de yap ka pop hanre ki me ki pa ki danya duai ki danya sat hadu mentah ki dang le pha duai ki danya pisa ki om ba tu bala ya pun em frei em kan ni kan ya jong sim ko am dan so kan wala wala nyasa hakaya jong mulai hakaya jong khun jisu la le nyasa so hadas wa habala ya la pen em ye ki banyak ru hakaya jong mulai jong khun re hakaya ka menta onam tan manu bala man nyasa teh re ka de jis no so bakla jong ki brio badang dan bon hatu menta ki brio ki dang duai me nam ta ki tu ki bala ya na tu san pos ne mencuai ki la ya kita yang duai hatu menta bakin yo exit punya mereka ya ka jong mensim kaba wei ba philakan tat hi ha philak em ha ka perthai wat kmilan ti sho nam yo sho ka jingma ei namar kata wat nam kan tat ka ba mensim ble udam kren ye phi eno gitu kan thala berkai eno namar da phebe kamot ka jingya kanwan ye phi namar ondam jingma ikli bele ben yo mensim ba kolman ten ye pet mentang kai ka bang hi de ban le ini pet Yohanes ningkong kalau nong kebandingkong berkot kebaktiran. Lalagi pla ya kipop jongi ulang ubaya ini bat ubohok. Bat maaf ini kipop jongi bat penkot yang ini jing bom hok baru amen. Ti ublay jongi ulang ubah keluar bat maaf. Kajing nyelap kabak hamjur kalong yang ni mentah bala da pisngo tho ba phila le ya kano ka pop kelano ka ba wat try pop ki jong pi hakmat jong le ba wat nom le pop show amen nai le pop show nai le benyo mun si ko khoi hawa ula khren ye pi ula pen do ye pi le ba ki brio jong le man la ka yo pi os ngo ya jen do jong le la ni pi os ngo le ba ki mobile la ni pi os ngo le se ki bahi ki bhasan ki men ki parai ki dok ki jor ki yai kren ye pi ye pi wat kentat ben yo mun si ba khoi na ma anam dan sho manu ba le alap ko malaya lap do jisu ya ki ki ba ha ka ya jong le jong khon menta ka jing alap kalong bet hang ni ka jing priam ta dei be hang ni kat ba kadang em ka mun si ba ka do ka jong pi ka jing kala ka ba bot ka dei menta namar kata ai bangin shu kala ka ba bot kata ngabian bakke ke ba ngala khular ye pi bangan batai halor ka tu ka jing hikai ka ba balai bajot kalong yeng kalong sem mala ai pi ke tu ka jing hikai ka ba balai bajot kalong yeng long sem ba ngala batai ki tu pop baro khoi bana mar ki tu ki pop kawan ra e ka jing penjot e kalong yeng kalong sem the less don't have then jopi ki ba bon thila yo I ka tu ka jing hikai ka ba ngala hikai Shapang balai bajot kalong yeng kalong sem te phila tip off leng ban le kum tum long tin rei what happening kata pidang hap yang hi ha tu ka ju ka pop pidang hap yang hi ha tu ka ju ka pop namar balai namar pidang dei tang ka priu pidang dei tang priu pila kom hap ngatong i pi what nom shakti han rei ngam ai man sim pat ya ki pin le pop amen ngam ai man sim
lepop tambangan ong ipi what nom shifting namar ba ujisu ula ai ga jingma ai ga ba khrau ka ba u ong na pi lepop hado saus pa khandai thosin ha ka shisni udang la man ma amen tambani ha pan le pun no ban kella ka bumut amen ting la yo i ron we brio ka ba de shisha ne ha pori hasi jongi ulai le matrik hisin ru klampas arsin ru klampas lai sin ru klampas pa pui kita kibri haba kilai le matrik hisin ne arsin lai sin sausin sasin tek tek nia no kim ye le show teu tau bri hado bu de yo price ru we le hado hi sin ba upas amen tek ek banga kwa banai ji hi kai ka long kum ne balada phila pet yang tu ka ji hi kai balai bajat ka long yen kumba kalong lada pidi kiat pila penjak ya lada pila ya do pila ya dat pila ya kes pat usam lang nan padai lok pila ya syong pa pila le ya thok sam lang pat te kabot pila le te kata kapop te le se pi perkat ngam dan hak syo ban yo ka jing kur ngam dan hak syo ban yo kalong yen kalong sam kabahan nama bakal le pop pat habang kalatim ngala yo i kong reality ila hikai gi sakri gi jong le ki hikai henry hapning katarung adang hak hi ha ni pop henry ngam ong ye pi ba u plejuni ula ai ga jingma ai ka ba krau hado kata tang ba nim dei pat ba ngin chim kabu ba nim dei pat ba ngin chong sa hajo amen haning ine ba yo khon ba ngin lad lada phila dran ga jing thu benda ka sni ba ngan le no ai kata ka ba dei ti phidang ha wan ong katut te la biang ka mot om dan jingma chu hianga ngan le pop snen no kumbai tu kinong ye le exam matrik kila fail dan kiba fail ka chisin kible show ane asin ane laisin te dran kini ru kiba laptop kila laptop shi laptop ki ong bleu ma show ngam tre show hiba dem ho hane ngong ye pinga ai sim kom balong tu bre hado shi pausin wi le ba tu job amen te ni ru habangi ha shi ha ka jo shi de jo ka pop ka ba ni tu la namar usetan upet ya jing plot jongi hang no pi tla hang ta pala pine ka bleu ka balalat pisa pin ha be ha ka tu ka pop bam tikahi pine kumta ha ino ipop kabat ha kaba phiklot hang tahi usetan utrap par hang tongi ju feel barabor hanrai ngadong ni phi ya khun hado ba phinda job hado phina pass amen hado phina job hado phina pass kum balong utu brio hado bunda pass ba ka jing ka jong play room ka khat ingi shado kata ka jing da orien ka jong try tenga nong ni phi ngi hap pale pat koi ka phi yo ma be ti pop amen pite phi le ayu ba phin yo ya ka jing ma ba ro we po we kustan ni ne pet ka e ka ba phi de ban le ba bre ma no e ti pop ba ro ki ban ni la le hare ngo ang phi la le pop si ha ja sien ru la da phin pat le hi ki tu ki ya ka tu ka pop ka ba ngo ang ne ka ba la da phi la long kustan si sha phi la le mani le tha phin pat le ka to u ble u dang ma wat ka to ka po ang le ba yu ble u khon si ma khoi ki bom pat long kustan la da ki kim kan ta hi kat bagi dam em hani ko pathai ki kula buat dam dan jingma hari di tang tu ka ba uble umla suban ma ya ki bala long kustan kin lecha ki we pat ki nong manete ki lecha ki we pat ki play te ke ai kata ka ba ni dan kan man le ban yo ai bala jingma te ni pat ta jakap kala nong ka ba san ka khat ka ba arho uno to untip ba utao ba penthai pat ya ba pop na ka jinya se kama ka lenti jong u un penyem ya la ka man sim na ka jinya pat un tap no e chibun belen ki pop amen ti la ki kwa ba ule un ma pi ki pop ki jong pi baro ki ba pilan tip te o ban bishni long re wan mel hi ka tu jing bishni ban bitar long wan hi ka jing bitar ban di kya long ki di te le shi le e kata ti anda phila dap pat ban klak ba mote phimle shu haba phimle shu kadi kai do phidan kam ka ba phi hap ban long sran ban wat ki lak klenti ban pen im ya ka ban sim jong no wa nam hon ba phin shu shong shu ki namar ka tan hong ye phi to ya la haba le por ba to ya la ru ha bom le por namar ka ka phi ya la nan ong ye phi i wei ban sim te phin yo ba ji amen lada pila ya apa hina dok ka men sim lada man ong ye phi yo da ki spa ngot da ki hajar ngot hare lada
naka jingin ka jongpi naka shintor ka jongpi la dan tangi we iba yo eji penem ru lama sibon ki babelen kay ka bangila lepop ublay om pandor nangi henre ka we ngin trishitam bangin vat kilap kilti bangin penem ka we ka mensim da ka bangi shashitam manon penem ublay un penem henre un penem pa leng ba jongi nama balay ublay da de umpan ada fan da de unam tani we ublay bopko hane ha perhemen hane pendan kam namangi namar kata la phi kwa ba on yo map no te pop ki jong phi boro om dei tang ba philapan ma bang no jisu yenga ba phinom le chu hiru om dei kam pa piang tang kata menta phi dei kebre ba thak ha philapan ma nganam thak shu phi khlem thak shu phi shu shang ben kam pa piang kata phi menta phi dei kebre ba thak ba shu ko ba to ba them philapan ma phimle shu kata kam pat ko tang kata phi hak panya lam hado ba phinda jok men si ma man bat kata kan on sa tap no ai lagi pop ki jong phi kam pher shi hajar sin ru harengan ong ye phi ya khon hado phina job hado ba long kum ba long utu upriu ba ong kat bangam pat pas ngan ye le matrik pen phi ru phin ong kat bangam pat lat ye kan ka pop ka no ka pop ka badan ha phi la se phi dan ka no ka pop ka ba hat ka man ta phin pat lat kadang te mo raw ye phi ong ba ngan ye khon ba hado phina lat but pin some light na mar bau try ye kita ki bas liang ko ha ni nang dei tan ki preu ni dei ki batlot ni la yo ka ji kai hare wa tha la yo ni nang ha kapan ki be ki dei tan ki preu ko to ka ji kai ka bang hi kai ye phi ayu ka bible ka ong shi phang ka ha ka to kan ai mun sim hai phi pet ye to ka ji kai la da na pring jong phi phem pet ye to ka ji kai pet ye to ka ji kai phi yo mun sim shi bu na mar ba ka ha ka jong ye ka ta ser deb jana man tenamar kata to nimlong kita kibia khun pet kat pa phim palai na to kapop wana bang play na map shu yana un map pet lada pidang le hi kata kapop po play ula na ba man tenge pio jikul khula ba ting ka jong play man tong ini ai ho ka ting ka jong play ngini ai shwa ka we ka jing rai ka sem kwa ka we ka jing rai ka ba play jong yu re play ba pha tu ni rai ka khi khwa ka tu ka jing rai sapang dan play podeng ki play dan play ha